Nga preso ba ya pi ki paralo ki bisnat ban pa ya kani ke video ha kani ke channel jubab u Carlo Ancelotti haba kali Shafang u Kylian Mbappe hadin baki kubor hamsaya Shafang u Kylian Mbappe kala safreng na kabenta ka jingmino jongu na ka klub PSG ha u bna Januari di haba kali Shafang ka jingwan yaso jongu Kylian Mbappe shaka Real Madrid ha u bna Januari Uneu manager jongka klub Real Madrid Carlo Ancelotti ula jubab lengba ka Twitter jongu da kabal utwet kumne pilong ke baslur ban clear kata handrai ngamla ban jubab bat ngam donai ban jubab ong Ancelotti lengba ka RMC Sport de parlok tang kini ki kubor ngin saya kendu hakwai pat ke video kublai shibun